Perlok bat prabagai beje ngapil yang buram biang ipisisin sakan ga jika ini amjongi mentagasin kong jong katayo ijabar ka mariang ka pernai ka saat te ai bagan negasi ben kong jong katayo kalau ngasi jinggar khu ya pianga ki kam ki jam ngile tinggal sedang ikan ka jika ini amjongi dah ka banga pole ketien jong blai hade kata ngas pembuat dekat juduai naka gospel jong Lukas klanong khatway Sisin ujisu dang duwai hakawai kecaka. Da ula dep wei neksenran jung ula ong ho Ko kenrat to hikai yang i banduai. Kumbaw yonis ula hikai yala kesenran. Ujisu la ong haki. Haba piduai to ong kokpa. Kan long kabakhoy katay jome. Kan wan kima jome. To ay yang i kajenbam jongi kabahala kasngi tomat ya kipop jongi namar ngiru ngimap ya baro kibale snew yangi parwat ya cha ba in penshoy yangi ka gospel jong try kajing ro ya meko kris tong pembuat dari jaduai ha ka kerteng pa baru kon ban sen bokoi amen ya ingo imeblay na betakan digasi batamai jong kata yau jongi akabahangin sabun kampar ro istayaw kam ka mentah ngile akan ko por kada gaji kainiam pa blay rab bagan kam banang kong jong kasni tak mentah ya babon ba para lok para bangen nasekan de gaji sngap ya ketien jong blay gaji kainiam pakalong ka tayaw gaji kam ka kainiam ka basaiso kerku ya baro basap kerku ya baro bisa mentah kan gaji kainiam yang ngau no kainiam kumju pipa ni kene daw Chris try jongi amen para bangai beje ngakwa ban kainiam mentah ka step nakato gospel jong Lukas lanong khatway way terhadu sao kebakan yang ka way kamat da satanat bhan kata kamat ka de sepang ka jingdon kam ban ainuksa babahaya ki way yasa mentan kadbal Jesu dang ruwai wei niksen ran olet chu bablo ong Jesu hikai sa yang iban ruwai kumba Yohanes ul hikai niksen ran jong kalau ia kan kusa bab Jesu ruwai niksen ran kan ong hikai iban ruwai amde tangkan le gospel biasa mentan katarai kalau ia kan kusa Jesu ipule gospel jong Markus nong benang kong lai phosan tang step ulaki palulet ruwai seluruh rum Kaliin saja, kalau maki kita cuma doa, kita ibarat Yesus doa. Hak gospel jong Lukas no bandriu kat ar, kita tu yang ibu Yesus pelik barok cemia dah kerja doa. Kalau ada tiang senran kalau Yesus ya kata, pada Yesus lo nuksa ya ki hak kerja doa. Nan asyus katakan ni kerja doa Yesus balong nuksa ya senran, pada nak kata kadau ki orang tu hikai yang ibarat doa. Pikan mau tu gospel jong Matius no apan riu. Hakatu kasi kawai bakado swab Yesus ay tu kupu hak senran dan bamo la ay ngu yo blay maduwai hade katau sam tu kupu jing im haki kane ka de kanuksa tu duwai Yesus maduwai haka perket semani swab cha chatom cha yap kan mal gospel jong Matius no ar pon real lai pon lai ula duwai perket semani nakalong balak pa to sya bagan khuri kan la nanga bat kibe ki duai ka bab Jesu duai ipule gospel jong Lukas no apol lai po sao ong ikin de duai ko pa map ki na ba kim tip ya ka bakile pek Jesu la nuksa je duai wat pan map ki breu ha gospel jong Lukas no apol lai sao po sao ong ko pa ki je me na ai ti la ka jong ba jing im Tenak bataki keseluruhan hak tu kapor Jesu long kanuk sab babahaya ki hape day barka jaduai kul inuk sab babahaya ju bat kiru hikai panduai namar ka hikai na kanuk sab babahaya jong Jesu om tang tagi ka hakikam jaduai Jesu long nuk sai keseluruhan hak jinga lap sung ke iwa lap tia sengking hayawahat hasinakok atampel pagi ketien ki bau pren ketien ki bau chong blay ki briu ki sel tenat ki pule ha gospel jong Matius la no benyo apa pra ki sok men te ki ketien bau pren ketien ki ba sel tenat ki ro yo u ki ong
Unu yo kabor pun kan. Kitien ki bau kren. Kejialap so kitien bau kren. Ulang nuksa hak cengken ya kitien babha. Kitien bate ki prabrio. Kisenran ki iya kata. Sesuai nuksa ya ki. Nang takar kom tre kam jung. Tre ki kam jung. Tre daktor no takam sem. Tre bahaya ki. Ipoleh gospel jung Yohanes. Nang kakandalai peu. Hapakut ong kala dep. Ulahun. Ulahun bala pendep ya kam tre jung. Wat haduk kajing yak. Kitien terlihat ke kam ke jam. Kayat ke yang jung. Kajing im jung. Kalong ka. Nuksai ke apostol. Uneu blay. Uneu briu. Noya lam kibut. Uleh nong ay nuksa babahaya ki. Kae kapangamoy pan ong hakan nag step si kain niyam. Kadai kamram, kadai deiti jongi pan ay nuksa babahaya ki briu ba im hang patngi ki briu ba im hak im lang salang. Kum ginong sa ka im lang salang, lane kum ginong im lang salang. Ito na kamram, ito na kadeiti panlong kinong ay pa nuksa babahaya ki weipan. Ngipule hak gospel jong Matthew sanang apu lai pu sao peu. Terus tak an maklib Yesus ki kita ki hukum bakraw tam. Yesus ong hukum ki hukum bakraw tam nang kong man yo blay na du dan lot bakum tatar. Ba apa ong man yo prabre hukum pai la dehi hak gospel jong Matthew sanang apu lai pu kendai. Kacik kamram jungi ki beri mbetang ka kamram ban Kakamram ban ay nuksa babahaya ki we. Hakaktian kle jungi. Kaktian kabay kren. Kada balong nuksa ki we pat. O Paulo sukran hakchiti kinong Ephesus uang gumno. Kren iktian tangi iktian bate ki brio. Iktian baki we ki ko apasnap parik balong jimentoy. Pikali ato iktian bagi kren kilong manuksa ki we pat. Ladang yang sumar bahat yang kita mikiran kilong penban ke kijing penmong ki weipan kilong penban kijing pentut ya ki weipan tingkat kaditi kamram jongi ban long kinong anuk sa ka kitiang tele bar ki kam ki chambang itre parong itri kam kumnong ipendep ikam jongi hatong iban boy biang pot ki kam bang itre hatong itre ba ya ki hatong ile ki yeng sam jongi hakapo bade belek Hatong itre ki tang badan bapet yangi kata kampe ide benong nuksa ki beri di pet ane nu beri long nuksa yangi hak ci pendep hok ikam ram hak ci pendep hok ikam ke jam joki o Paulus hak ci ti ju tim tus no balai khat saw hikai ki beri pantre bahaya laki kam ade akan ke juk jongi dang sumar bah isa pan soy ban ikam tang dep malu mala tahabadan bapet habadan beri Wan dear port kakam like keluar cing kesem kata kam deh imlo nuksa kibrio pepe kan ma perlok perabangit ing imbat imlang salang kibrio pepe yangi kumnong kitrekam kumtong pendek ikam jongi ini pendek tangdam lu im anuksa babha pati akan balas nuksa basniu na po Islam si kam jonga katre bah betom nok pe jonga ka pet kloy na kakam jonga kibrio ki ong kumno te nu brio le tang dep ikam tengim long nuksa babha ya ki weipat Tien kle kam ke jam jongi ayat ke yang jongi kurpom im jongi lase kam long ke im anuk sai ki we im thurmur im ke im auria im ke im bamlong kata kam long thingim long nuk sa ba ba ma ba kan ke juk jongi dan pun ke pen soy yangi pada singim perkat pangadon hang ne balong nuk sai ki we pat ki we ki nuk sai nga ya imak imlang salang banyak anuk samar kaliang ibagian anuk sa ini bante ya kayeng jongi kaya sorry bante ya ke imlang sorry bante ya ke imlang salang takon hon ka bangi ipulik si Paulus bakwa si kinong Ephesus lanong basaw hat aruong idon hang ne bante ya kamet pamayan jong Kris ngadon hang ne pidon ne bante ke parlok badan saudong takon sa babha jongi nga om lagi tien klet ki kam ke jam ka yat ka jing hayeng ke jongi ka jing im jongi ka kor je jongi bat ki parabriu ka kor yat bat ki parabriu ka kor yeng bat ki parabriu Paulus bakoi tuan ke senang basap tenan hak si ti ki nong Pilipil nong ba arsan ong pet pa ka kor chopi kan nong ka kor kom ke jong Kris menengah kami yuk keren sipun sipang Kris maka po kami sa yani ngal ai kato kan teli luksa po ki sulong luksai ka apostol Kita buat Panama ki bang luksa jo ki apostol ki peteng batre kam babha jo na la lek no ne pate kum jo
nama kata kecik im jongi cik im dengi kum kenong buat jesu kedai balong nama kata kecik im ai nuksa babahaya kiwe pan hak cik terekam king telet akor borom jongi hak jadi prabriu panakot ini we pai we halak jongi kerdan bangin no nuksa kiwe pan tu ngestai kana yin nasan cikurim kidihap dihapanya ai nuksa we hak king telet kam kajam hak jadi joki Rakar sikurim kikun pakidon kikimi pang hap nuksa kikun apa rok kiliang hakacing immersim hakacing imdo hakikam ke jam hakating terlen hakaja debat ki nata pat kikun dan kamram ban anuksa babha pari kimi pa dak sing kongu de le bha joki bat para si para yang sen ide balong be anuksa babha pe kalau perkam nama kata kan ni lesing ju perkan ini syue im syue kren syue le kelam perkan bagi ke pangale ke breu ku ke breu ku yo jementoy ke breu ku yo jekru ne ke breu ku yo ke jing thut la ke jing kom le jangi nang ta aji ate ka jing ya long luk sa ba ki dong trei balang pat ki pai ka jong ki dong trei balang ngano trei balang ngap long luk sai ki we pat to kum ki breu batot mutlot ndai ki jutlot kem dei balong bagi jutlot bangi le khnang ban anuk sa pasniu kata kam dei yo ngadu na jelong jutlot janga ubleu map le se ki pai bang tu pa pleu de breu ko mangi ndai pan le khnang kam long e pulek si ti pan kong jong petrus nang basan lai wong pet pidon kinang ki lang brot jong pi ka kadar khamat jong pi phep so ma ri ki kamlang bot kamon ki pai pi kum no trei balang ki don ki brio ba pile ban pet pile ban soma ke kong da kan uksa ba ba pala makan bun kitin uksa junga par kam dong kam don jumot ne la ngar uksa junga ka uksa ba ba junga ha ka chi im sem ha ka chi im je duwai ha ka chi de bek para brio ha ka chi pa de bek kam junga ket om ne sa unong sara tina makata ka chi anuksa pa de kinong yalam niam bat ki pa junki nuksa ba hapde kino ya lam basin sara kadong basinot katau kacami pan mi ki pan kino ya lam ki de balong nuksa hak ya lam ki brio nti chak hok ya blong ya pan don kam ki tin ki bate ki we pat pa ya ka yeng kino ya lam jungi de balong ka ya ka yeng pa ki we ki yo chung toy ki yo chung im terima kata ka de kamram yo mi klet la sengi patip pan anuksa ba bahai ki we pat ka de ka kamram baleu bleu la bu yani pan imber ki we de ban ai nuksa babha pante yaki kadon ka jing roi jing par haka jing MC met haka imlang salang habaki breu jongi ki ai nuksa babha haki tu ki benta ba pher nga ong ngimla ban ong chibon teli re ka to ka ne teli la ai pe hab ya long nuksa babha baki breu ba pe yani ki ki mentoy haka jing em joki tanama kata kan mau ka jing ai nuksa wan ra jing karku jing ai nuksa babha ka man ra jing karku Weu anuk sabam ha ka jingar ko kawan ke mlang sanang. Kumno. Ki brio ki bam imba. Nda kle I ke ci imba ha tu ba ha brio ba ba ki anuk sabam ha ki kala ba ha kata kalong ka jingar ku. Lada ka we ke mlang salang kam imba dan ka we par ke mlang salang ka imba ki yo I kata ke mlang salang ba imba ki anuk sabam ha kato ke mlang salang ka bam ha ka jing im la se ka kala ba ha te kalong ka jingar ku. Brio balong blam makacing im. Ki brio balong blam makacing im. Ndagi ikruk sa jong kitu basirhem. Hai kam sem, hai kam makajado. Hai jadi para brio, hai jadi pandai kam kejam ki kala ba. Ki kala kam ba. Ki long blam minta kam ba. Balai ki brio bala ba, ki bala ba la ong la biang phak jing long joki. Dari I padon ki brio ba kam biang banyaki. Kam ba banyaki la ni ki ba ta ki brio ki be iya ki ngi de ban long kum ta bar kata ka long ka ching karku tenama kata ka ching ai nuk sa jong ki priu ha ki tu benta ba pher ki de ban long ka ching karku balai pi ka balang ki don ki rukhoi balai ngi yo si bon ki rukhoi na mar ki bot nuk sa ba bha na ki tu ki rukhoi ha chwa jong ki ha ka po jong ki contemporary ki pule ka ching im jong u Benedict bukhoi par ka skolastika ka bot nuk sa no ne men jika Benedict balong babha hadian ale bha barka kala long rukhoi makaru pule ki jong Francis Assisi namau long briu babha dak jong long baru spa kala long duk nam tau Chris
pun ba ki nong seng ki kan hun riu niam ki bot ruk sa chu pun ba ki bai pat ki briu ki bot nama ki chelong ba bha ni ruk krao kan ne ki kai yang ni ba chi sang ni don kam ban bot ki ruk sa ba bha chu ki bai pat nama ka long ka chi kar khu yang ni chi met ya kan hun em lang sa lang ya ka balang la ne ka kan hun la ne riu chi met ne ki riu chi met ki bam yo jing man toy ne ki ka bam yo jing anuk sa ba bha ne ki bai pat ku sa kut pat in don jing roi ne ba ki i ya ka jing anuk sa ba bha ki bai pat ki i ki pek ki par tho buat ko ngi de ban le kum ki ne te ngi sala bha le ne ki pula ya ka chi ti ban kong Paulus sa ke nong Korin na ba sa kan riu Paulus ong patu buat dengan ko bang patu buat di Kris mali i ka sa Kris ngalong balong menta ngamaru Kris nga im ka im dei chu ka nga jong Kris par ki pa jong boy halap ha khalai te lik si thiu tho si thi ke no ha phi ki ru khoi ha rom ha phi ki ru khoi ha kolose ter nama ki tu brev ke lo ru khoi nama ki la pathu pot nama ki le i ru sa ba bha pa ya la Paulus par ki ve te nama kata para bangai para lo be ye ka chin don kam pan anuk sa ba bha ki ve ha ki tu banta bangal ong ye phi bar ka jon kam ru yang ni ba yo i ba pe ban bot nuk sa what you like ta ba ba ngi ya te ka jong ba te phi ba kala nga ba kala o ble la thau khna ngi ban im bar ki we ban ya anuk sa ba te ba pen phu pen pheng ye kan hun bangi don ki yeng ki bangi don ka snong ka tha bangi don ka ri bangi don kata ka jeng nuk sa ba ba ka ni de kamram u Yesu ong pene e paramajan kumbai e paramajan kumbai la de ka we ni ki pata jing e jing ka de jing anuk sa la nga e je pheng anuk sa ye phi la phi e je nga phi anuk sa ya nga phi ngia kala de kan ngum chu poi perkat sa pang kan ba ka we ka de ti ka we kamram jong ni yang ki prabreu yang nga ka de jing anuk sa ba bha chu ki nga pat ngi de ban pathu bo de ki ye de ban bo de ki pa dang ta ka man ra ya ka jing ker khu kbar kruk sa ba sneu kwan ra jing tim te so ma bha so khor kwan ra jing tim ba le ki breu ki kruk sa ba sneu jang nga ki no on ma ta le ki ru ki le ka bam long jang nga te ka long jing tim kum no kapan hiar dor ka jing im jong ki ka anuk sa ba sneu ki we pan pa kata kam long ikan mau gospel jong o Markus nong si peu sa pu ar ter ki sumaham ka bagian tir kordit ya kito balong nuk sa pas niu bai kai ki ni barit ka ba sim do mau tel liat te ki rendang berat sedurio bale kau mu Yesu ko aban ong ka jidon kam balong ki nuk sa ba ba ya ki prabrio te nama kata ngong ka jing ai nuk sa ba ba kwan ra jing ker khu ka jing ai nuk sa pas niu ka ban ra jing tim kai ka pangako ban oh kan ka ba ka jing ai nuk sa pas niu ka ban ra jing tim jing tim hangau la te nga sa kot ka to jing long bas niu ki be ki bon nuk sa pat ka im lang sa lang ka hiar nga jing im jing nga chi met ka hiar kam kiu nga chu long blam se ngam long chu long kum to pat phi i sha ki bre kum bon nuk sa ba bhan ki we pat ki bre ban persang ban im jing ba bha kim kiu ki long kum to duk ka man sim duk ka men duk ka jing dong man sim duk jing long men pat kum ta ter ka to ka kala long ban ka jing tim to habang ong ka jing tim ka mot ek jing tim kum ba sau thu ka man tim ta ba ka mot ngabom ong ka jing du ya ka jing ker khu ka ba ngi de ban don i pa ka jing im Yesu i ba Yesu lonuk sa sabon ya ki breu lonuk sa mangiru thongin long nuk sa ya ki be par ki para breu be im ban ngi hai kitien jing khale jing chimat perkat jing kaya jing tetama kata adangi kan ma kan ne man ki ka mangile ngida husiar ngida perkat kan ne ki kren jenga kata ki be kan ne kren jenga ka aji ka khu ki be kan ne jing le jenga ka aji mato ki be kan ne jing le jenga ka aji thot ki be tetama kata ka kwa pakut kan ne jing ikai ne kan ne step ka syo ka we ka mat ban kam ba ka jin kam banya ainuk sa ba ba ka jing em jing stang na do yeng sabar ka yeng haken hun bangidon haka ka state ka bangidon hakim lang sa lang bangidon da barro ki briu ki sau thu ye kane ki tresi tom panong nok sai pe pan ngoi phi kim lang sa lang ka ba te ki ye ki sem ki ba ki kan hun ki ba ka state ka ba kari ka ba to ngam de ba ka dok ti pa ase kiring ine ki jing long ba du na jong ni impoi par khan ba nga de ban ainuk sa ba
ada beranuk sah bahai kiwe leseng ngisu isu sel balabian ngale mele kakta kiwe kiwe asngau kakta iki apa kumta kapasniu ya ke emlang salang ya kiwe pan para pengebi nama kata ngapakput akan step tu nyarai tu nyaparkat pa pleng ada belong ke cingker kui kiwe pan ta ke cing imbabha jonga te nuk sah babha jonga ngam dei belong ke cing tim ada ngi pat perkat pakanuk sama bhajang ni kadan jingmon ada ngi pat perkat ya ka jinglong basle kadan jingmon kamlong tu ngi mata de ka jikai niam ngi perkat ngin mi ne ka jin ne ka jikai niam ngin ong ngi de belong kanuk sai ki weipan ki de ben anuk sai ki weipan haparo ki leng ji im jumpi ngam ka banja ngam la banja ka teng balang specific tang ha ka banta haparo ki leng kada ki penta bang ya de brio kada ki penta bang ya de ba bule hap long nuk sa la ka ji met ba masim tu ngi duai ma ta ban yo ka ni ji kai ka balang kot ka ji nan kam ba long nuk sa ki wei pat jan kam ba ki wei ka nuk sa yang ni te ka ba mot ya te mar ka liang ta nga pang kot tak chi thi chi ki nong hebrew ta nong ba lai kha lai ka barang sa ka ta ka sui ka pat set to ya penslor mar ka liang ta long nuk sa ka ji penslor ki wei pat tolong nuk sabi ate iwe pan lagi betapa pel jauh kecil em jauh pi ngaduan makata hakan step boleh kurku kado ipi ini person kene kamat kajian kam bangin ya long nuk sa ngi kimi kipa ki kon kimi kipa ya kim lang salam kum ta to ngi wa boleh kurku kado yang ni boleh try kan rat boleh sibun pasnai ngi we kamat ba kong sang tam hakan jing em jongi ni emmat ki prabriu ni hap long kecil kurku ki prabriu Kibriu ki imbat ni kap long ke jikar khu yang ni ta kan sa ba bha jong ni ha ke benta ba phe jong chi im yang ni jong ni play map yang ni ada ngim an sa ba bha ki bai pat ada ngim ju perkhat pleng ka jing le jong ngau kom ne ka ban mong pan thot pan ra jing tim ka im lang sa lang ha ki yang ke sang arab yang ni nama kata ba man ki jing le jong ni ida le ki tak pa perkhat da ka ba theu da ka ba mot bha pa thang ta ngin yo ka jing im ka ba sai so pangin aero ikibai par ka jing imbuk baseso kerkhu ikide ki parlok pasnap yanga ya kerkhu ik parlok dia sembata kan sikai niam ai kan sikai niam ble kalong kan sikai niam pan pen kan dit yangi ngadon kan perthe ye don kan perthe panong luk sah ikibai par ki vai kan luk sah pajarap ingi ban but apa tu but ya kan luk sah jong kito ba anuk sah ba ini e pa ni kine dame ba imat basun char junom la junom amen kaburam hokpa barukon baram mesin bakoi kembali long ke banang kong ke jumata barabo junam la junam amen try udon ringkat bat pi pakai jigar khu jauh belai beten bo barokpa barukon mesin bakoi kan hera lo jong pi belai un kerku kada ya pi